Sngap kumno kynthoh u kpa jong ka Sanam Raghuvanshi ïa ki pulit jong ka Meghalaya. Te paralok, nga ngeit ba phi la tip hi ïa kine ki shijur kiba dang shu dep ithoh kiba na ka Indore, Madhya Pradesh, kiba wan honeymoon shapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Kine ki shijur kiba wan honeymoon shapoh kane ka jylla ka jong ngi ki la jah rngai. Bad ïa ka met u shynrang la lap, hynrei ïa ka met ka kynthei pat, ïa ka kynthei pat ym pat lap, tang ki sakhi satar ruh haduh mynta. Te paralok, haba wan interview ki media ha ka ïing jong ka Sonam Raghuvanshi ïa u kpa bad ïa ka kmie jong ka Sonam Raghuvanshi, haba kylli ha ka jingjah rngai jong ka khun ka jong u bad ka jingshah pynïap jong u pyrsa u jong u, u ong ba ïa kane ka kam pynïap ba dei ka kam kaba la plan lypa, ba la don kti da uta u trai hotel bad da u guide bad kumjuh ruh da kita ki trai dukan sha. Bad u ong ruh ba ki pulit jong ka Meghalaya ruh ki don kti lang bad kita ki runar. राजा की जो हत्या हुई है, प्लानिंग हत्या हुई है, उसमें होटल वाला भी है, वो केयरटेकर भी है, एक्टिवा वाला भी है, और जो चाय की टपरी वाला है वो भी है। ये सब मिले जुले हुए हैं। और वहाँ की पुलिस भी उन लोगों से मिली है।